Ka All Meghalaya Karbi Association lane ka AMKA, kaba dei ka seng kaba peit ïa ka bha ka miat jong ki jaitbynriew Karbi kiba shong ba sah ha ka jylla Meghalaya, ha ka sngi ba ar ka la ïoh ban plie paidbah ban sdang ïa ka jingïarakhe Jubilee Ksiar kaba lai sngi lynter kaba la pynlong ha Purduar Kharpati. Kum ban shu kdew hangne, ïa ka AMKA la sdang nyngkong, la seng nyngkong ha u snem 1975 hapoh ka kyrteng Ri Bhoi Karbi Social Welfare Association lane ka RKSWA, bad dei ha u snem 1985 la pynkylla noh sha ka kyrteng AMKA lyngba ka jingmynjur jong ki nongïalam, ki dkhot bad ki paidbah Karbi ka jylla. U Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh, u la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingplie ïa ka jingïarakhe kum u kongsan da kaba kyntiew ïa ka lama jong ka AMKA, bad ruh ban pyllait paidbah ïa ka kot sah kynmaw lane ka souvenir jong ka AMKA. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat ruh na ki nongïalam ba khmat jong ka seng AMKA, ba kynthup ïa u L Terang kum u Chief Advisor, u HS Engleng kum u Advisor, u Robert John Ronghang kum u President, bad u Bestokan Timung kum Secretary, nalor kiwei kiwei. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Mayralborn Syiem u la ai ka jingkhublei kaba kyrpang sha ki nongïalam jong ka seng AMKA kiba la ïadon bynta naduh ba la sdang seng ïa ka tad haduh kine ki sngi kiba mynta. Ba pynpaw ba kum ki nongïalam bunsien ki ju mad ki jingeh, hynrei u la pynpaw pat ïa ka jingkmen ba ki nongïalam jong kane ka seng ki la long ki briew kiba trei shitom bad kiba la lah ban pynïaid ïa kane ka seng haduh kumba ka long mynta. U la ong ruh ba ki paralok Karbi kiba don ha Meghalaya ki dei ki trai shnong bad kim dei satia ban pyrkhat da kumwei, hynrei ki dei ki trai shnong kiba la im la heh la san ban ïalong kawei naduh mynnor haduh mynta, bad ruh wat ha ki por kiban dang wan. Nalor kata u la kular ruh ba kum u MLA uba ki la pynjop, un dang don ryngkat bad ka AMKA bad ki shnong ki thaw bapher bapher halor ki jingdonkam ban kyntiew ïa ka roi ka par jong ki shnong ki thaw, ki riti ki dustur, ka khyndew ka shyiap bad kiwei kiwei. Kumba na ka liang jong Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ka la dep ban pynlong aiñ ïa ka aiñ bat khyndew na kata ka Land Act, na ka liang jong u Bah Mayralborn Syiem u la kyntu ïa ki nongïalam raid bad ki nongïalam shnong, khamtam kito kiba sah sha ki thaiñ khappud, ba kin wan shakhmat ban pynbiang ïa la ki kot ki sla jaka, naba ki muhor lane ki seal jong ki ki dei kiba la ithuh da ka aiñ naduh ba la pyntreikam ïa ka Land Act jong KHADC. La ong u Bah Mayralborn Syiem